Blay ya pi iwe kena kesengi sesien pat ya keren pat ni ya pet ya ki kebadai sepang jong kejinget so try kurku ya pi try belari lo sumar perbor ya pi ki lengdok so blay ki badwai lau ksui ki kentu ya saurukom ki ban pensuk ya kamen sem bad ki ban yarap ban penjengai na soitan di tengin sengap ya kini ki sauteli ki kini ki lengdok so blay ba lau ksui ki ai ya kene ke jing yarap jong ki hangi ki khon ki jong ublay hadin jong ke jing lau ksui kumno ubriu ule ban khang na ke jingwan phai biang u soitan haki gospel ngi pule ya ka jinge tu khana ke babatai kumno ba ubreu na uba la pelai luit na uksuit lene na soitan lene na umen simboman ulai sha thombor biang haki bun pat ki ksuit bat ba ki kwa bandrung juboru ngi pule yakane kajing atuk khana by day yakajing be ksuit jong jisu a gospel kat ku Matthews kolong ka khat ar rekat sau pu lai hadu sapusan kariti le niam jong kajing duai lau ksuit ka shube ya ksuit lene lau na kajing cha te cha kum jong ksuit na ubreu kam khang pa de yo bakin wan phai biang kita kiksuit ban pentikna ba uksuit unong wan phai biang kileng do soblei ba lau ksuit ki ai jingmut ya sauteli ki rukom ba kamen sim jung ubreu kan don jing suk bat ba kan don hakikti ki jong ublei dengan pej menta ya kata kebenta kepaningkong kadai kajing let kha syaki sakramen pat ki arteli ki sakramen ki pakini ki lengdok soblei nong lauk suit ki ai jing kentu jing seneng ya kitu ki bru ki pai syakem ksuit kalong ka sakramen jing plapop lani sakramen jing penyasuk pat ka sakramen ka yuk haris bakui karukom ka bajulong bok suit unrung hakajing im jongno kalong longba jong ke jing mlen jong ki breu ban im ban don hakapop bayap kata ngi yaklat na ublei longba jong kapop kata ngin sya hiar termasuk ha uksui wat kapop kabarit ru kala ban weng no lene ban klau no yangi na ke jinga dei jongi bat ublei bat hangta nginom don jingya dasu na ke jingwan tur jong unong shun jongi ubade uksui bat usoitan kajing playa ki pop pat kajing lej hakane ka sakramen jing pla pop te kumta kalong karukom kabaning kong ba ngin pen kut no ya kajing im jongi ha ka pop bat ban sedang dakalenti ke batamai kam shem day ka ba shu jaring kat ba u John Mary Vianney bakui uleng dok sablei ubak krau ulai syak pensalia hau ksuit baru soitan banom syong sengap pla pop ya kitu kinong pop wat kiba do nudru u John Mary Vianney ulatip ba unong pop bakrau unwan hakata kanong ba ars hakaba usngutu ya kejing syap penwit jong uksuit ha kasingi
Shua ba uta unong pop nuan yu kejat hakata ka sinong ka thau ta ka jaka. Ti hakata ka mit shua nuan tu unong pop uksud yu pen thut hadu kata-kata yu John Mary Vianney. Ka sakramen jing pla ka don hadu kata ka bor. Pat ka jing ai ba uksud u hap ban pet krat na ubreu u bajan kaka syaki sakramen. Kamtam kene ke sakramen jing pla pop. Rengkat pat ka jing leit pla ya laki pop. Ka sakramen Eucharis kalong ka bakam don bor ban beno ya ka jing trikam jong ksuid usaitan. Kani ka pen tu janai hangi haba ka Eucharis bukui kalong ka jing don ba sisa jong u Jesu Christ. Bat ksuid kim don bor satya ki don zero power hakmat jong ublehi mar haka Eucharis bukui ublehi udon. Kam kerpang haba ya ka Eucharis lapdiang haka jinglong kabadap jing ai Bong pediang haka jing dap jing ai kemut hadin bang ila dap pla ya laki pop. Uksui don jaka lait tang pau hab banit phai biang syakata ka jaka nakaba ulawan. Nangta u Thomas Aquinas bakut unang hikai niam ubakrau ulapan skem yakane ke jing hikai jong u lengba ka jing hikai ke ba kerteng suma theology haba ula tho kumne ka Eucharis ka kenter ya baro ki jing kernyom ki men simboman dan ka background pat ka pen khlad ya baro ki jing kernyom la ki jing wan hier thma jong men simboman na tau peteng te kumta u Chrysostom unerude u rikuoj u ong kum kising ki papen hiar men sim dakading kumta nyiru ni mino nakata keduan mo nakaduan jing kenya Eucharis dakapa sya penlong hakmat jong kiksuit ba kiksuit kin itrim yangi uang kumta kebaar kajing im bayaine lenter ha kajing duai ubreu ubatista ya ke sakramen jong kajing plapop bat ke sakramen Eucharis bakui udairu ban yaine lenter ha kajing im baduai man lakasngi kaktin kebahkamat kebangi hab ban bat kalong yaine lenter ha kajing duai. Kene kajing yaine kepa lenter omde kepa tang sisen lano kepa yaine lenter kepada tista mit labat sngi man kasngi. Kane kan penlong ya ubreu bandon kajing long badap da kajing ai pat ha kajing adei babha ban babe bat ublei ubreu ubayakren kaka bat ublei omdon jingting ya uksuid kiling dok soblei ki ba uksuid barawor ki ai jingmut ya kitu ki ba syong ksuid ne ki bala yok kem ksuid banyai don ya ki jing milin ha ki jing im men sem ke baklan kum ka jing pule Baptista ya ka Bible lene ya ka jing thau bakhui bat kum juru ban duai rosary barabor man kasngi badru ban don kiwe ru ki jing duai baduai marwe ban don bat bu ya ki por renti ban duai kalong ke ba mentoi tam bat kan pin kiar na ki ksuid dikene jing duai ki ba habbu renti bat lenter Baptista
bat hakapor kepala bu bat pendap bat umdai ban kelet bat umdai ban kain sting angta kebalai kajing syak jing it kane kajing kentu kawan bet na ki gospel haba ujisu ulaong haki senran jeng u ya kane kajai ksuid omla ban be setia da laitang da kajing duai bat kajing syak jing it yakini ngi siem ngi pule na ka gospel kat kum Marcus long ka bakhandai dekat ar phu khandai te iwei nangi ni dei ban ngap thu ya ka jing syak jing it pat ka ba kumnu ka jing syak jing it la khat yangi ban le na ka ban ta jangi ki ba im ha ka perthei ki bidan bun jat ki kam ki jam pat ki jing kit khli kum ki badon ha ka long yeng ko long sem badon ki kun ki kti ki kam kur kam jaj pat ki kam ha ka imlang ka salang ngimla ban syak jing it hadu bangin klet no lan ino no ya kita ki kam ki jam ki kam ram ki badai haying hasem ki kun ki kti pat ha ka imlang ka sura ka imlang ka salang Henry lajar kata ni ladangi kwa ban pencengai nangi ya ki mensem boman pat ya uksui usaitan ni dei ban campaign lene ban challenge ya lade ban keino lene ban kindia lene ban len lade ya kino kiba ni jumlin bat lumun ban le ban im ban bam kenuksa bam lin ban bam coklat ban keino ban bam coklat nuksa kumha ayom len ne man la hakisngi tho ding ne ban kendia na ka bam dok kumala ong ka balang man ka sngi tho ding ka pasau ki sacramental kini kileng dok soblei lauk sui om tang ba ki penon kam ya ki sacramental ya ka ba ka we na kini ki jing duai ka ba de ne ki jing duai lauk sui ru ka de ka sacramental henrei kisneng ru ya kitu kibriu kiba shong ksuid ene kibala syakem ksuid bakin pendon kam bunsin ya ki sacramental ki rosary ki ding phna bla kerku pat kiwe ki medal kini kilong ki atiar ya le badon bor ha ki jingale paman ka singi man khanglad ya ksuid ban wan phai biang kileng do soblei lau ksuid ki ai jingmut ban penon kam ya ki sacramental kum ya kamlu balakerku bat ya ka balakerku bat ki kentu ba yakine ki sacramental arteli om bakin subu halayeng henrei ban ra'ru kat shabalek yat wat ya u sacramental bangi khot brown scapular yu bangi deng ha ka terpeng udon ya ka bor persyak ya kimensem buman wei briu ba kerteng u Francis yepes balakerku ulai tu ya ka we ga jingjia ha u kepala jia ha ka we ka sngi ba ya u brown scapular ba udon ula kumpenja ba u yok syuk te ula wat da wei pat bat ula bujili deng bujili no da uta re uksuit kat ba udang deng ya uta brown scapular ula lenyar lau no ya utu ujenteng ubala kini no nangi bon kimensem dikumta kini ki saudeli ki jingsneng ki ba ki lingdo soblei balauk suit ki ai jingmut yangi pat ki ai jingsneng jingkentu yangi kumno bangin khanglad na uksuit uban wan hangi hadin ba ngilada penkuit ilade khambun nangi wala dangim dei ki ba syong ksuit ru ngidon bon ba ki ksuit ki barit ki ba penwit yangi bat ki ba penklat yangi ha ki jing im jongi bat ublei bat ngilalej syaka jing syaka sakramen jing phlapop
bat ngila khoi bat kumno ngin khanglad bangin habiang hakapop bat kumno pakin ki ksuid kin wan rung biang hangi ngi punan kam yakini ki sauteli jing sneng to blei un yakerku yangi iwei pa iwei pada pi ki pas ngap yanga nakapor syakapor bangi punan kam yakini ki lap khnang ba indon berbor hakajing suk jong kamen sim jongi bat kajinga dei bai chan jongi bat ublei amen.